Hal ini kesini ai publik ki baro ki happy berit siapa dengan program jeni ringkat bat kini ki parlok pertama jangan kini sin menekong bangan yalam bat kini ki parlok pertama jangan kini ke YouTube channel jong kebalang bagi ai publik ki baro ki happy berit ke page siapa dengan program ingin publik ke kui pi lengba ke jimane jeng ini kesini bande ke posh of nya syafrang jong ka jing yaro ka jimane jeng itu ilek lang pendem ha ka jing duai ni IT ni kesini bro ko yakti ki utra ka program video ani kesini kalau wajam bat ngai problem ke kui pi baro bat ikini ke jing lang bat nga problem pendem kami kini kesini tingin pendem lang jing duai kham bi kwat jing pendem jing duai IT ya ka program IT dan bol ka jong play tingin pendem lang jing duai ka bol try bokodo yo man ai nu yeme ko try ne kesini nama me ai ni ne galat ko try mit shakri yeme ko try ringkat bat kini ki Kun di jom me ablay ne jaka ablay ban pen bana ko try me lo ablay ko kra ko try pen bana ke ji ke jom me ya baro ablay ko pek ya ne program kan dua ablay ko ku ablay ki men ta ki ko try na do ki het ki beret ko try ki lo pa ablay bat baro ko try bi ne program ki sio ya ka jinner kat jom me yang no ki dan ko try ablay pet sle ablay ngi ko try hang ne ke jaka ko try dang ne ko try ngin pelai ablay ka jinner kat ka jom ko try shim ablay ka por I think tipe im ka jom ko try ya shua jangi ha kerteng jisu ni pan amen hallelujah Hallelujah. you know kam jam hallelujah Hallelujah. ya ring try Ya jisu ya im Jesus ye. ya im shi bom jikut Ya em shikon jikon. ane buat le paniro you try in ruai ke jing khrau ke ju ya you ma dei mu no pelong yang i no thao jungi bo no thao ju abeng ma khando ile paniro lang you try ha ne ka por She shall bring me love, come in the
ke jome. Yo mana ayo aplay ke jingi ke jome ko try ke sini. Befelai dia aplay vida ke jaga ko try. Ibar ke tiu aplay ke jome man mane ke ko try. Belong play ke try. Belong long thang ke try. Aplay ke jilong ko ke try. Dia shakri tang ye ko try. Aplay ke Jesus ko. Aap kine ke haber ko try. Mat kine ke mane ke try. Aplay ke bakina ke san ko try. Kita besar kecil kita ikut roh. Betul kita aplay di program ikut roh. I aplay dalam start aplay. Dan syakri kita ikut roh. Manuari kepan kecil ni. Iwan menai kita jadi cheese. Iwan menyeru kita try. Belum play jadi berkerap. Slow kita ikut roh. Belum berkerap ikut roh. Mitra kita kita ikut roh jadi. Kita belum play ikut roh. Kita belum berkerap ikut roh. You are the one you know, Jesus. In your way, I think that you make a try. The back I think that you make a long thing to go to one play. Hello, you can take a try. The back I take a try. He name is money. You know, you try. You know, you try. A bit of a play was slow before I try. Jesus, curtain jombe. Begini roh Jesus.
dengan perkara kerja mereka terai. Kerkuat boleh bar kita kepek boleh bagi program terai. Abi kita segawi kita tidak cuma terai. Kerkuat boleh. Ya bar boleh berani kerja kaki mana yang mereka terai. Pendak boleh kerja kerja mereka terai. Abi kita sana boleh kita sebelah bersisa terai. Ada jikip mereka terai. Kaburam kerja yang asyik mereka terai kerja. Ya asyik mereka buram kerja terai. Kata Yesus Tuhan. Amen. You know, let's see it. Sulban jam yar we try. We are live. Yar we try. Yar we try. Yar we try. Yar we jam try. Saya sempat ngai ngu yo ble beladan rekat lembat nge kene kata yo baru cita yo bat ngai ngu ru yo bala please saya sempat kene kalat ya kabanya sam hapding jo pi ka tien ka jo ble ya ngai ku ble ye je pi we ki heb ki baret bat baru ki bape ya kene ka program hat keteng ka batiang tam tu try jo ngi Yesus Kristus tingin ya lej ban pena ka tien ka jo ble ha kene ka por bat ka subjek ka bangan keran kalong nilong kamlu jong ka perthei kila dengan pulih ha kan ye ka gospel jong Matius kalonong ka basan bak adkhot ka bak hatlai ka ongkum ni pipi long kamlu ka perthei tela da kata kamlu kala kala blat da ayu an pen bahapat yaka nadu kata om dan kamshu yaka nrei tang ban berat no syabar bat ban yu yaka hapo ki kejat ki brio kata kate ka bang yu ina kan ne ka tien ka jo ublai na kan ne gospel Matius kalonong ka basan ka khar ka bak halai ka tien jo ublai ko ong ba mangi ngilong kamlu jong ka perthai ka mon mangi we pi we ki balong ki khun ka jo ublai ka bep yang yu jisu ka to nur ka jong ngilong kata kamlu jong ka perthai bala dangin pej ru ha ka gospel jong Markus kalonong ka bakhandai bat ka khat ka basan pho ka gospel jong Markus kalonong ka bakhandai bat ka khat ka basan pho ko ong kamulu ka baha henrei lada kata kamulu kala kala belat tete ai pin tiang pat yaka kata kadai ka bang ui na ka tien ka jo ublai ko ong ba kamulu long ka babahan rei lada kata kamulu ka kala belat te un pin tiang pat yaka de kata kadai ka bang ui ublai kwa yang i we pi we bangin long kata kamulu jong ka perthei ya ha ka jing em jungi pa makas ngi yo i ba kamlu kalong ka badan kam tam ya sia ha ba ngi shet jenta ngi shet jur tela dar klam kamlu ya sia kan numbang ka to ka jenta dai kum bai imbe pa jo pi ki shet jenta ya sia la da ki kum kelat kum no ban ai mulu ma ban ai mulu ka to ka jenta la ne ha jur tifin numbang ban bam ya ka namar balai namar ba ka ba kamdan kamulu ne te kata kadai ka bangi yo e ha ka jing em ka jongi ba man ka sngi le sia klam kamulu la dangin shat kan ka jing bam le ka jenta kan nombang te kata kadai ka bangi yo bleiru kwa yangi wi pi we bangin long kata kamulu ja ka perthei kata kamut ba ka jing em jongi kan long ken kata ka ba pen bang pen thiang ba ki weiru kin yo mat leng ba ka jing em jongi kin yo mat ye kin yo mat u jisu kin yo mat e kata leng ba ka jing long ka jing em jongi kin yo i ken ya ka dorju jisu ha ka jing em jongi te ho ani yo i ba ki don ki brio ki ba khot yala dia bakilong ki kristan la ne bakilong ki khun ki chu ublai rei pen ban kata tien ka baki kran la ne kata ka jingle bakile kamlong satya ka kum ka tien ka chu ublai kamlong satya ka kum kaman ka chu ublai te ka deina takaraw yu i bam bun ki brio kim lese ki laban perkhat kumna kini ki kristan de kumna kini ki kristan ka chi em jong ki kalong kum ki wei pat ki brio jong ka ne ka perthei de kata ka de ka ba ki perkhat rei pen ban lang ba ka ne ka tien ka jo blei kwa yang i wei pi wei bangin long kata kamlu jong ka perthei de la dangin pej ru han de la dangin pej ha ka shithi upol che ki nong room kalonong ka ba khat ar
Siti upol cekin nong room kalau nong kaba khat ar bat kaduk hot kaba ar hang tuang ye ikatien ka jo blai tadangin pej hang ni haka siti upol cekin nong room kalau nong kaba khat ar ba kaduk hot kaba ar ka ong bat tu wat pen seriem rengkat yala dia bat kani ka pertain reitu pen kala durno yala dia da ki jing pen thamai ya ka jing but jong pi khnam pe phin yo tep ka ba kumno ka long ka man ka jo blai ka ba bha ba ka ba pen so bha e ba ka ba janai de kata kate ka iyo i nangan ni katien ka jong blai ni kum no apostol Paul kentu bangin om penya seriem rengkat yala dia bat kani ka pertain ringin pen kaladur no ka jing em ka jongi ki jing bot ki jing perkhat ki jongi baro in long ken kita ki bala pen thamai no bat khanang bangin tep ka ikaman ka jong blai ha ka jing em ka jongi kata kate ka bang iyo i ha ka ni katien ka jong blai bala da pin page ru ka siti Paul se ki Filipi la da pin page ka siti Paul Filipi kalau nong kaba ningkong bat ka dukhat kaba ar pawinyo ka ong tang ba ka rukom ka jing em jong pi kanya day bat ka gospel ukris bat yanga bat bala ITP ha ba ngamdon ngayo sngau chapang ka jinglong jong pi ya ka ba phiyong yeng scam ha ka wei ka mun siam te hang tung yu i ba ka tun ka jo blai ong tang ba ka rukom ka jing em jong pi kanya dei ba ka gospel kres ka ta ka dei ka bang yu i u blai kwa yang i wei pi wei ba ka jing em jong i kanya dei ba ka gospel jong kres te ai bangin long ken ka ta kam lu she ki wei pat ba ki wei kin yo mat ya leng ba ka jing em ka jinglong jong ni leng ba ka tien ka bang i kran ba ki jingle ki bang i le kan long shisha kan nuksa ka papa ha ka jing em kan long kan nuksa papa ka jing em jongi kan ba ki wei ru kin yo mat ya ka jing ker khulam ba ka jing em ka jongi bala dengin pe ru ha ka shiti upol se ki Kolosai la dengin pe shiti upol se ki Kolosai kalau nong ka basau bat ka dukhat ka ban riu kalau nong ka basau bat ka dukhat ka ban riu han tuang ye i ka tien jong play hane ko ong la dengin pej hantu kalau nong ka basau bat ka dukhat ka ban riu ka ong ai ba ka jing em jong pi halakasni kan long da ka ba jali ja bala penthiang da kamlu ba phinyo tip kumnu phidei ban yap kumdu bandei ban pen pai tien lam ba uwei baro ha uwei baro te kata ka dei ka bangi yo i ka tien ka jo play ha ne yo i kumno ba u apostol Paul yo i ba u ong ai ba ka cingkeran jo pi hala ka singi kan long ka bajai li jo bala penthiang da kamru kamur ka tien ka bangi keran kan long ken ka ba penbang penthiang bar ka ban pensngau tenat ye ki wei pat le sia ki bangi ya kendu la ka long hayang hasam la ka long ki marjan marpa la ni bat ki parashnong parathau baro ai ba ka tien jongi kan long ken ka ba penthiang kum kamlu kan long ka ba penbang penthiang pensngau tenat ye ki wei pat ki ba ngap ki ba yo sngo te la dangin pe biang hang ne ha ka shiti Paul kan shaki Kolosai kalau nong ka balai ka dukhat ka ba khat nyau ka ong te ha ka e baro ka ba phile ha ka tien la ne ha ka jingle tule ya baro ha ka kerteng ujisu uba utrai da ka ba aingu yo ublei uba ukpa da u te hangning yo ikumno apostol Paul kentu ong ba ka e baro ka ba phile ha ka tien la ne ha ka jingle tule baro ka kerteng ujisu uba utrai te kata ka de ka bang yo ublei kwa yang i wei pi wei ba ha ka tien ka bangi keran la ne ha ka jingle ka bangi le ka jing im jongi baman kasni ai bengin long ken kata kanuksa ka babha ai bangin kup ya ka dur ka jo jisu long uba hok jisu long uba khuai ong ton kanu ka pa ka jing em ka jong u par ai ba ka jing em ka jongi ken ngin dan ya kata ka dur kata ka jing long ka jong jisu leng ba ka jing kran ba ka jing le jongi kan long ken ka ban pensoba kan long ka ba thiang kan nong ka ba penbang ha pa ka ba ki wei kin yo sngo kin snap pat kin yo shibun ki jingker khu ai bangin long ken kita ki nuksa ki ba ha ka jing em ka jongi ka ba man kasni tela dangin pet biang ya ka mulu le se la dangi ka jing em jongi ba man kasni mangi don kam no ban shat ka ka jing shat la ne ka jing ta le se la dangi kum ai bun ya ka mulu le kala ban khathang ne te kata ka de ka ba ngi yo e ka jing em jongi ba man kasni te kum ju
ru ka jing em ka jong ile se kadon kanu ka ketien le se ka bangi kum keran ngi kum pensusi penmong penketang yano te ngidei ban kala bamot ban pan map nga pat ngidei ban pen kala dorno e kata ka jing em ka jongi la kalong hakatien la ne ka jing le sing la kum keran kanu ba pensusi penmong le se la kalong ya ki kemik pa men ki para la ni bahiang sem jongi la ne kin ba halor la ni kinong yalam jongi te kamer ki ngidei ban da bandan kata ka jing em ka jongi ngidei banda perkhat bhala ni ngidei banda ai ba kata ka jing em ka jongi kata ka jing le ka tien ka bangi keran kan long kan kom kata ka mulu ya ka ban penbang ka ban penthiang ya ka ban long ka jing kerku ye ki wei pat te ai ba ka jing em jongi nga kentu ye ya nga hi shimet ba ya pi wei oi ki hep ki baret ru ka tien ka bangi keran ka jing le bangi le ai bangin long ka nuk sa ba phangin kop ya ka dur ka jo jisu bar ha ka jing em ka jongi in long ken kita kin long phlang in long ki sakhi na ka banta ka kerteng ka jo jisu ba ki weiru kin yo i ya jisu leng ba ka jing em ka jongi ki weiru kin yo mat ya jisu ha ka jing em jong ki bar kin kela ka pamut kin pediang ya jisu ha ka jing em ka jong i ka jing em ka jong ki ha ba ki yo i ya ba ka jing long ka jing em ka jongi ka long ha ka long sriem ya ka jing em ka jong jisu la ni ya ka dur ka jong jisu de kata ka de ka ba ngakwa ban ya kran bat phi ha ka ne ka por bat nga kentu ye yang yi wei pi wei apa ka jing em ka jongi kan long ken ka ba pen so bha yo blai ka jing em jongi la ka long ha ka tien la ni ka jing le ba ngi le kan long ken ka ba thiang ka ba penbang ba ki wei pat ki ba ya kendu ka jing em ka jongi kin yo mat ya ki jing ker khulang ba ka jing em ka jongi te kata ka long ka tien ka jo ublai ha ka ne ka por to ublai ker khu ya pi wei ba ha ka ne ka por ning chulai pan pandam ha ki jing duwai ha ka ne ka por ta nin lei pan khabrep ki khmat ba ro nin pandam ha ki jing duwai ablai jonga ngawan khmat jomi te jisu banana sret khun jomi awan ban aingu eme ka twai ka jisne ka jomi ka twai e ba ka jing em jomi ka twai jisu la ka long ha ka tien ka bangi kerana ni kan no ka jing le ka bangi le ka twai jisu kan long twai jisu kum kata ka mulu ka twai ka ban penbang penthiang ka twai be ki wei pat kin yo amat ki jing ker khuleng ba ka jing em ka jongi ka twai jisu shim tingi wei na tu kini ki hab ki baret ro ka twai jisu men long ren kat par ki ka twai men yalam twai jisu ka jing em ka jong ki ka twai jisu ai bakin long twai ka nuk sa ka ba bahaj ki wei pat kin ka twai kin long twai ka nong phla ka twai sakhi ka twai ka kerteng ka jong me ba ki wei pat ka twai jisu kin yo amat long ba ka jing long ka jing em jong ki ka twai ki wei ru ka twai jisu kin yo amat ya me ka twai jisu kin tiang ya me ka jing em ka jong ki ka twai pen thamai pen kalado na kin ka twai ka jing em ka jong ki ka twai jisu wa bangin le ya ka mon ka jong me ka twai ka jing em ba man ka sni ka twai ne wan ban shu ai ngu ka twai ka tien ka jong me ka twai ka buram jingu paro ni ai lut tang shame ka twai ka teng jisu banana sran apan amen tu blain ker khulang ba ka tien ka jo ka ne ka por play shubun ya pi baro ke bas ngap asha ashkor ka tien ka jo play Ingat ko play la ka khui pi baro ki hep ki barit ba la bai leng ba ka ne ka program ba leng ba ki items prepare ki ba kilo I ne ka sni ba kum ju ro leng ba ka tin ka jo play ba kilo yo ska ne ka por ingat ko play la ka khui pi ba ni shem yang pat ha ko ka tayo ba nam pe pan pen ya ka ne ka program ha ne ka sni ba ne ka por nan pendem ka jing tuai ni shem pat ha ko ka tayo nan pendem jing tuai ne ka por try ni ai lu ye me leng ba ni ka sni ba ko dor ba mi ai ni ko try ni le comment ha ka jing dor ka jo me leng ba ki program ba prepare jong ka jing ro chmane aplay ba leng ba ka tin jo me ba le osgo ko try ker khu ye ba ro ka le osgo try ki happy break kilo pa ka pet aplay ka ni ka program ko try me ker khu ye ki ha karte ji si pa amen bye bye